Iro try pi barok hakanika porng iprias ngau pai pi sai sen pat shakanika Bible quiz ka balak panyai lembaga jesing samla ka youth service hangni ha Potternet. But ngidas ngau comment naga por shaka por kata ka jingshim banta shirham ka jong pi hakanika Bible quiz ngilai I man ge episode ka ba ngi pelat janganika Bible quiz da shisha klamda pep pi jubab ya kita ki jingkeli ka ba ngi ngilai yo ban ai shakiniki lightly ki group ke bagi judon bai lani ki lightly ki team ki baju wan hang ne ban shim banta haganeka Bible quiz bada shisha ka tinga jong ublay artamati la kan real ke boong bagi jing tho baro kalong wala persa mesim do ublay bat kalong ke ba mento yangi na ka banta ka jing hikai ka jing sneng ka jing pen ben ka jing pen melin syaka ka hok kenang mo briu jong ublay unyo ban long janai bat kat ba ngi dang shampang hak tinga jong ublay kat ba ngi dang tim bat ngidang long ki brew ki ba roy hakaktien ka jong ublay ka tau try wai do ingi kata ka jing start ka jing champang bada sngongo yo try da shisha pen pep ru yangi ban pen sngo ya ktien ka jong ublay ban pen sngo ka ktien ka jong u ka ba long shisha kata ka jing bam kan jaman sim ka ba tei shisha ho ya kan ka man sim ka jongi bat haba ka man sim ka jongi ka klein da shisha kan ka met ru ka pediang lang bat ka pen ko ngo hak ta ka ktien bat ka pen klein yangi ru kum jo bat met bat jing mo jam perkat ru kum tangi long kita ki jing thau ki ba em kita ki jing thau la ni ka jing em ka ba dan bat ka ba dap bat ba shlai da ka ktien ka jong ublay ha ka ni ka por ngin yo no pat ya kaban ibas dangi kini ka Bible quiz bat ban pat kan mau pi sai sin ngila ya point opat sha ka group ka ba khadu hai ba kini ki ban job nang ni ki ban yo ban le ban rung pat sha ka final ka bangin sai yo stang khandiat por nang ni sha khamat bat kani ka group ka ba ngi yo e ka ban penlong ru ya ka semi final ka ba khadu ka mo nang ni ngin sai le be direct pat ngin yat be sha ka final jangka Bible quiz. Bagian saya page part hak bakut jangka final part menu ban yo ban day itai balado. Lani kata ka group kata ka team ka balado haganika Bible quiz haganika season ka ba menta. Klam dapan slam pa haganika port tingili ban priang ngau ba ning kong yo try jisu blejangi mensemu ko jang u ba ai ngi ka jing sta ka jing champang na ka ktien bar. Ina jita ti ka ba jam sho try haganika port bagi yo e ka ban penlong ya kanika Bible quiz. Te kum juru ngilai ka ban priang ngau baru ya kini baru lightly ki team haganika sngi ya don ya kanika team Jehovah ka team Deborah ba ka team Bethel. Te kum ba julong na ka por ngilai pat ning kong do e ka ban itu ya kini ki team members jong kini ki lightly ki team ki ban leka quiz haganika por ngai ti shwaning kong do ya ka team Jehovah ya ka ban le ban penisu ya la dia. Kakerteng jonga kadi basuk shisha melim gam. Kakerteng jonga di mentoy hunding do. Kerteng jonga di rijob walang. Ngidon ru eka team Deborah. Kakerteng jonga kadai Noel kemelang dekhar. Kakerteng jonga di table lang lengdo sangriang. Kakerteng jonga di seruat lang dekhar giri. Bat ka team ka bakat du haganika sngi ban le kanika semi final kanika team Bethel. Kakerteng jonga Anisha Kalukas. Kakerteng jonga kadai Wan Ri Kemenksia. Kakerteng jonga di Lamado Masar. Tingnan stop tinam takini barot light tiki team haganika por ka ban le kanika semi final janganika Bible quiz. Manpan kan mai ki audience ki jangi baro ki viewers sngo ba fin shimbanta lang haganika por haganika quiz ru kumju ki ba fila shimbanta naga por shiko por baro ki ni episode ki bala le no bargengen fi yo ban mat ega jingkar ku finang tip shu ki babun ki aka badon haga Bible le se ka bangem ju yo e ka ban ya keren lani ho ngi la ju pulie naga por shiko por re ngi ngim ju le ban pen le jingmut ani ban sange ha kita ki benta jongka Bible. But kumba habang is dangi kini ka Bible quiz hakani ka por kumba ngila le hakini ki art league semi final ki bala le no ngindan ki south league round hakani ka por kumju baka round ko baning kong ka bandai hi bakini ki team kini jit hi dala de ye kinu ki set of question kin le ka ban jubab but ka round ka ba ar pan ya ka ba kumba ki we ru ki la yo ban le haka round ka ba ar pin le ban tho e ki jubab ki jong phi but haka round ka ba lai ngida ya betang ya ka dam sharat. Hey bakini ki team members kin yo ban wan bat ban jit ya ka we ka kot nang ni bat ban pen i pat shaki parlok ki jongki kiele ya ke naka Bible bat ka khadu
kabajut long bah ngilaya Shem ha kini ki Bible quiz baro lani kala ban pen duna ne ban pen kirupat ha kita ki points hakaba khadu ha iba ngilayo I da shisha kani kala debe kata ka turning point ha iba hakaba khadu do ki team ki yo e kaban ra lani ban at show hakata ka points ki jongki lengbaga audio visual round bari kata ka ju nginyai beteng hakanika por lembat ki rukum ju ti kaban sedang no hakanika por naga round kaban ningkong du ngan le shwai kaban aisha ki ya kaban jit himaki ya kino ki jinkili kin le ban jubab kanika round 1 jit hi mapi okay. Tiha kini ke por, kini ki team kila yo ban jet hi dala dia, ye kino ki set of question kini le ban jubab ha kini ke por, ha ka round ke ba ningkong do jong kini ka Bible quiz. Tinggal ban sedang naga team Jehovah. Ngile ban sedang naga team ke jong pi, bat pila ban batai pi yo ika set ayu ban jubab. Set B. Set B. Tinggal le kini ki jingkli naga banta ka jong pi, naga set B. Ya ki jingkli ba pi pila jet ya kaban jubab kidei bi ki jinkli na ki minor prophets te kini kidei ki jinkli but ka jubab ka badai ba ki kinyo ban ai pinyo ban earn ban kamai shi point na ka banta ka jubab ka ba day jinkli ka ban ningkong na ka banta ka team Jehovah kei ka jingmun jong ka karteng u Jose hak tin kasih yang Hosea ke eka jingmut jangka kerteng Hosea pila ban pas ka question mau bengin late ka way pat ka jingkeli ka baar naga ni ka set ka day ke ka kerteng ka jong ukpa Hosea pia ban ai ka kerteng ka jong ukpa Hosea habang isdang ba ya kitab Hosea ngisdang ba na kanika kerteng ke jingkeli ke balai pihak ban ai ya ka kerteng pat jong ukpa u Joel ke kerteng jong ukpa u Joel Betuel. U Betuel si point ka team Jehovah ka kerteng jong u Joel day u Betuel ba dia kani ru ngiyo ban pulih na do ko basdang hi haba piplit ya kani ka kita u Joel ngiyo ban pulih na ka lenong ka baningkong ka khot ka ba ningkong la batai pang ka kerteng ka jong u pa u Joel ka jingkeli ka basau na ka bata jong pi ka day katkum ka jingi thu lupa u Joel u blai un khot ya ki breu ban wan lum ha ei ba un yo ban bishar ha ki jat ban reu baro ublay lengba o Joel ula pha ban khot iki breu baro bat ban lum lang ha kani ka jaka knang ba ublay unyo ban bishar ha ki jat ban reu baro kadai hangno ba ublay ula pha khot ban lum lang ya kini ki breu baro ka jingkeli ka basan pat kadai u Amos udei u batrei ya kakam ayu u Amos udei u batrei ya kakam ayu Kamret. ya kaban rap nangta u rap ya ke ai tempat day kataru ka jingkeli ka ba khado pa jo ka de set jingkeli ka ba handreu ka day manu ba yo ya ka jing itu pau shapang ka jingkelon no lani ka jing hap no jong Edom manu ba yo ya ka jing itu pau shapang ka jingkelon lani ka jing hap no jong u Edom Obadiah shi pau point ya ka team Jehovah day u Obadiah Tingin late biang pat sa sisien
ya ka ban ai biang shapi ya ki ne ki jingkli ba pi pan yo ban jubab le si pi yo ka jubab mo ke ai ka jingmot jong ka kerteng Hosea ke ai ka kerteng ukpa u Hosea kat kum ka jingye thu lupa u Joel u blay un khot ya ki breu ban wan lum ha ai ba un yo ban bishar ha ki jat ban reu baro but u Amos u day u batre ya ka kam ayu dia ka ni ga poing in le na pat shaka team Deborah ya ka ban le ai pat ya ke jingkli ba kiki hi kilaya jiet ya ka ban jubab tika team Deborah pipi jiet ya ka set ayu Set A. set A team Deborah pipi la jiet ya ka ban jubab ya ke jingkli kat kum ka kitab u Jeremiah ka jingkli na ka banta ka jongpi ka dei u Jeremiah ula kha ha ka ri ayu u Jeremiah ukha hakari ayu habangi puli ka kitab Jeremiah adu ko bas dang hi ngi puli sha phangane ba ublay ula khot ba ula jiet yu Jeremiah ubala kha hakane ka ri ka jingkli ka ba ar ka dei ya kani phinha ban batai ba ka Jeremiah lenong ka baning kong du khot basan ka ong kumnu Jeremiah lenong baning kong ka dekot ka ba san ka ong kumno Before I formed you in the womb, I knew you, and I point you prophets to the nations. dan na deng jong pi pat fi ko ban ya thu lang wong ba nadu bala kha nadu bala pun na ka kpo ka kami la itu ya mi nadu bala kha na ka kpo ka kami jumi nang ta yo le se fi ko ban ya rap lang I par lok jong pi keju but magalatung ime balong unong itu lupa jong jai benriu Tingin ay si Popoy nam taka team Deborah kumba inowel ru ilakran ibatay ka juhi hanrei kani ka day ka Bible verse ka bangi jupuli bha ba day ublay ula khot yo Jeremiah nadu kani ka du khot ngi tep ha ngi ken mau hanrei don na prengi audience ki bakwa ban puli ya ka Jeremiah ningkong du khot basan idek ngidan iwe ta fix ngo ba fin I microphone shai Jeremiah ningkong san ka ongkum no Nando ba bampat penlong ya me kakpo kami jong me ngala itu ya me but nado bampat kha ya me ngalapan kentang ya me ya ka kerteng ga jong me banlong unong itu lupa ki pai ba Tingnan ji tapti nam ta jong iru ilaw puli ye kani Tingin ngap pat ka Jeremiah ningkong san ka ongkum no abang ampat pelong ya me ha kpo ngala itu eme pada ba mempat mi na kpo ngalapan kentang ya me ngala thung me balong nong e thulupa e jat benriu Amen te kata ka day ka kentien ka ba ka team Deborah kala yoban batay klam na plate pat ya ka Bible tingin ay tapti ki sa isien pat ha kani ka por ka jingkli ka balay na ka banta ka jongpi ka team Deborah utray upanya serem bat ka ay ya ka ktien jong u ha ka kita u Jeremiah Lenong ka ba ar pulai du khot ba ar pukandai hang ni ublay ulapan ya seriem ya ka ktien jong u bat ka ai Kum ding baternem. kum ka ding bat ternem si pau point ya ka team Deborah hakal lenong ka ba ar pulai du khot ba ar pukandai ublay ulapan ya seriem ya ka ktien ka jong u bat ka ding bat u ternem ban penluet no jen ya u mau siang ka jingkli ka ba saw na ka banta ka jong pi ka dei u Jeremiah u yathu lupa baki kun Juda kin long mrau ha Babylon hadu kat nosnem New post nem. nyo postnem si po point ne ka team Deborah
But ya kani rungin syam ha artikel nong naka Jeremiah balabatai bahadu nyo postnem kin le shaka jinglong mrao. But ka jingkeli ka ba san naka banta ka jong pi ka day. Ublay uong ya u Jeremiah ban kot ya ki rekap ban le ayu. Ban thiết cái chaka. Yeah. 4 day. Ublay uong ya u Jeremiah ban kot ya ki rekap ban le ayu. Ula pa kot ya ki rekap ban le e. Pia ban batai ban le ayu. Bat ka jingkeli ka ba henriu ngan Aisha Pishwa bangin wan pai biang. Utrai upa thiet ayu yo Jeremiah. Utrai upa thiet jing thiet yo Jeremiah. Upa thiet ayu yo. Thiết cái chaka. Upa thiet ya ka jaka. Henry kata ka de ka jaka hon pila ban batai benia ka jaka ayu. Na bala batai benia hangta ba la pa thiet ya u hon kuma pipi ong ka de ka jaka nei pila ban batai benia ka de ka ka jubab jom pi kala de nei nga shukwa ba pin ai ka kentien ka ba de. Yang li pai biang pa shaki jingkeli ka ba pi pat yo ban jubab le se pin yo pin ken mau ki jubab ka jingkeli ka baning kong ka ba de u Jeremiah ula kha hakari ayu. Rijuda. Bat ka jingkeli ka ba san ublay uong ya u Jeremiah ban kot ya ki rekap ban le ayu. Ban lumi ta ki brio. Ki barang sa. Bat ka ba kado ba pipila jubab utrai upa thiet ayu ya u Jeremiah. Chaka. Hoi upa thiet ya ka jaka. Henry pila ban batai benia upa thiet ya ke e. Lengka. Ya ka lengka. Tingin na stop ti nam ta ka team Deborah. Ublay ula pa thiet yo Jeremiah ya ka lengka. But pitim nam ka di ka lengka jong no. Ba ublay pa thiet yo Jeremiah. Pikin mau ka di ka lengka jong no ba ublay uong yo Jeremiah khilet bat thiet ya ka. But kani ka jingkli nam ta jong pi le se pila banwa de kata. Puli ka Jeremiah ulay ka ban thiet ya ka lengka jong no. Tingin le pat ha ka ni ka por ya ka ban peteng pat ya ka jingkli ban IT pat syak team Bethel ha ka ni ka por team Bethel PPG de ka set ayu. Ka set D. Piyo ka set D. To kani ka jingkli na ka benta ka team Bethel PPG ya ka ban jubab ki jingkli na ka kitab Esther. Kini ki jingkli na ka benta jong pi. Pitim na ba kani ka kerteng Esther. Kani ka kerteng ha ka ktien Persia. Mo? Ha ka ktien Persia. Ti pihak ban batai ke ka kerteng jong ka Esther ha Hebrew. Esther ketika kerteng haga ketien Persia. Henry ka Esther kepada ka Hebrew ke kerteng ka jongka. Ka jingkeli ka baar. Pihak ban batai ani ban ai ka kerteng. Jong uta usim ubla sanshar hakapor jongka Esther. Ahasuerus im. Sim Ahasuerus. Shipopoy nega team Bethel. Uday usim Ahasuerus ubala sanshar hakaniga por menba kadon ka Esther. Ka jingkeli ka balay na kabanta jong pi ka team Bethel kaday. Manu bala thao ya ka jingkawai ya ki kentay haying usim Ahasuerus. Esther. 4 days nga bahaga jingkeli manu bala thao jingkawai na kabanta ki kentay haka ying sim u Ahasuerus.
Haman. Pat day. Dengan ai no ka jingkli ka ba sao. Manu ba ai jingmut ya usim ban penmi hukum. Ban weng no ya kasiem pasti. But ban wan no dakaway pat hajaka jongka. Ula dan uni uwe. Na pedeng kita ki nong ai jingmut. Ani kita ki advisors mo jong usim. Tipinaban batay, day manu na pedeng jongki, bala ay jingmut ya usim. Kabala penlong rupat, kum kalat kalenti, ya kaban penrungpat, ya ka Esther, ha ka ying sim. Haman. Manu? Haman. Haman pat day. Bat ka jingkali ka basan ya pi ka day. Pihaban batay, kay ka jingya day hapadeng ka Esther bat u Mordecai. Kay ka jingya day hapadeng ka Esther bat u Mordecai. Na badai u Mordecai mo bala pa ka Esther ha ta ka yeng sim. Kay ka jingya day hapadeng jongki. Kedai Shibakha. Shibakha. Nang ta? Tapi ko ban ai ka wi ka jubab. Kay ka jingya day hapadeng ka Esther bat u Mordecai. Kadai kun jong kini jong Mordecai. Ka Esther kadai ka kun jong ukni jong u Mordecai. Si po point ya ka team Bethel. Bat kung ba pila ong meneru ba kidai Shibakha. Kila kidai ru ki Shibakha namar ba ka Esther kadai ka kun jong u kni jong u Mordecai. Bat ka jingkali ka bakadu na ka kitab Esther. Pihaban batay, hadu kadnu sngi, lani kadnu tayo, lani kadnu benai, lani kadnu snem. La shimpor iki kentai baro lambat ka Esther, ban penkre yaladi ban wan ban yang khmat jong usi. Shisnam. Ka shimpor hadu shi snem. Ka bemut kat ar benai shi po point ka team Bethel ba de kata pinyo ban pulian na kalenong ka ba ar khot ba kat ar la batay hang tu bala tho shai kat ar benai ka mot shi snem ko ma pipila ong. Ile pai biang pa shaki jingkli nadu ko ba meningkong. Pihaban batay ka kerteng jong ka Esther ha Hebrew. Jingkli ka ba lai manu bala thau jing khawai ya ki kan thai ha ying sim o Hasaras Yunok jong usim. baga jingkli ka basau manu ba ai jingmut ya usim ban penmi hukum ban weng no ya kas em pasti bat ban wan lampat daki wei pat tingange ngim dan syuk ka jubab bat kani ngilay kut no ek around ka ba ningkong tu ina sapti banamin sim nam ta jongki ha kadiga round ka ba ningkong ba pipila jit ek ban jubab na kiniki jingkli nginlay pat ha kadiga por syuk ka round ka ba ar ka round 2 kumba pipi kan mau ha ka round 2 kiliban tho tinga karpat ngau bha bakin wan lam yaki papers bat ki khulom bakin yo ban tho Tiya kani ko porn pila iyo ikini ki papers akma jong pis ko ba fin thoi ka kerteng jong ka team ka jong pi hang tu hajrong du. But hadin kata pin yo ikaban tho ya ka jubab ka jong pi. Ande hakani ko porn ngim dan ya ka jingkli ban asha pi. Namar ba ha ka round 2 ke fi dei ban tho ka dei ya kani. Pila ban I ha po screen ka jong pi. But pi yo ar minute ya ka ban pendap ya ka jing tho jong pi. Te hakani ko por kini ki team bar lightly kinle ya ka ban tho ya ka sam ar pulai tingli ban pen na padeng jong kini baro lightly ki team manu bala la lendat ya baro ki dekot na ka sam ar pulai te kat bang dang ai por de ki pa de ka ban le ban tho ya ka sam ar pulai ngene pat ban ai ki jingkli shaki audience ki jongi hakani ka por Samar pulai dan kanut lagi dekat. Sekarang bafin yang, nada fiku aban jubab. Okay, dan sekarang bafin ai ke mikrofon syatai syadien. Nriu. Samar pulai dan nriu lagi dekat. Tu yang nak tapti nam tajong I.
Namar ba nganget ngi don banai nam ta jong I aba pi ai ka jubab ka badai. But shisha sam ka arpula ka dan real kligi dekat but ngin saya pe ha ka bakut jong kanika Bible quiz. Shwabing in late ban totally ki score baro. How to kini ki team baro lightly kila yo na ban tho kita ki real kligi dekat na ka sam arpula. Ngin ya no pat ha kanika por ka round ka balai but ka round ka balai round 3 ka day ka dam sharat. But ha kanika dam sharat ngin yo tang arsin ba pin yo ban pen pau shaki parlok ki jong pi chaka team ka jong pi ya kanika dekat la ni ka jinja na ka Bible te pin pa iwe na ka team ka jong pi ban wan ban je ha kanika por. Tinga khot shwai ka team Deborah ngile ban sedang ya ka round 3 ka dam sharat pin pa iwe na ka team ka jong pi ban wan ban je di ka we ka kot nang ni ban pen pau shiki parlok ki jong pi. Okay, tagi na sa tinam tay Noel. Hila ban je ka we nang tu bat pen I shanga ka de kai. Tengin pe ha ka ni ka por I pen I ya kai. Baik bah, ipen I you. Ila pen I bah, persang banjuba. Moses, Padai. Pihak ban pet ye I mo ladai ong ho oj ma I kemut kaladai idang kernga. Pet bah. Nong shepherd, nong lang broad, Hot. try ulong nong up lang broad. Try ulong nong up lang berat bapa. Samar pula dekat baningkong si pau point ni kat team Deborah. Ngikot pa hakari ka por kat team Bethel. Filawan pet ya I pen I ke ai. Fihaban pet bayi I lada I yang hooi je lada hooi lada I dang kernga mot 4 day. Pila ban batai da kung wei pi dei manu. Pi dei manu. Le se lada kila tep no dei manu. Le se kila la ban batai. Pi le ayu. Bat kapuar kalakun te don na prenjong kini ki atli ki team aku ban jubab. Ila ja ulat tangan bawan ajung bangam kating up. 4 day. Team Deborah aku ban try. Kahana 4 day Hana. Tu karu kan thei ka ba dan kepu tak kan ban pam tamat kun berani. Ade? 4 day. 4 day. Naki audience fila ban batai ilia you. Ipen iya no. Tangin lek na pat syaka team. Jehovah ha kanika por fila ban wan. Iway na pren jong pi. Tingin pe kanika por team Jehovah. Ujuk mi tok jauh. Ujuk mi tok jauh baru sering yang si pau point ya ka team Jehovah. Kalau long ko besok bahar company jong I mau ujuk ulapin na do clear do kejat ba mi tok jauh ba he. Tengi don kam kum kita ban kam pensuk iki team jongki ban batai. Tengi le biang syaka team Deborah ka diga por fen pa biang sa iwe na ka team jongpi. Tengin pe ka diga por ipen I ya kai.
ngin hab ban mute moi kata nama melong ban mixer. David tem wat David kat is sentur jang sing. David kat sentur jang sing. But ya dai ki lang berat. Ya dai ki lang berat tingin ai kata shipau point eka team Deborah namar bahai iba suruh ada le bahai la peni ba tingin ai sap tinam ta chongi. But ka team Bethel Elijah kapor ba Shillong hadaha kram tie utangan ti kawan kating up kawan ai bam yu kateng up kawan ai bam yo Elijah shipau point eka team Bethel. Kani ka dei mene ka bai Jehovah la ong mo ba teng up wan ai bam ya Elijah dei menta bai yo. But ka ba khadu jong kani ka round dam sharat ni pen kut da ka team Jehovah. Baik bah, ipni kai. Baik bah, kan mau ngidang don beha katesmen kabarem. Pila janyo, persang mencuba. Persang mencuba. Kalau kut kapon dari persang mah filajan yo ka juba. Telada kimla ban juba kini kat kiba kloi ban press mo kin yo lat. Tiga tim Deborah ko ban juba. Kawin nak shipau. Jo ba ai Abraham shu Melchizedek. Ya. Okam dei. Kelajan dei kawin na shipau. Handai mendai jong Abraham ke tim Bethel ko aban juba kawin na shipau jo utrai na bam no hila dia tu utrai un shim no na kumno ngi bam no kawin na shipau na utrai ka bangim ai kawin na shipau oi kadai laban ai benya oi ngile ayu na kata dan mako aban jubab na ki audience ipni you imentoy Tagidan iwe ba ko aban jubab nga bahafin ai syate syadin bangitu no try nakawin bangila tu no utrai ngi lute hamala ki ngi puresh pangata hatu ngi lute na em na utrai na kata na ka wei na shipo banaki jing ai ngo tingin ai namta jong i bala ai ka jubab. But ka team Bethel hagani ka por kan yo sun point namar pi yo ka juba wala da pikam yo ka nika kentin ka badai biang sun point ya ka team Bethel. But dagani ngilaya poi sya ka bakot jang ka round ka baaru kumju ya ka dam sharat. Nginlen no pat hagani ka por sya ka round ka bakadu round 4
kabadai ka audio visual round. Bagi yo I shisha lengba gani ka round ka bakhadu ka donbet ka jing kiu lani ka jing hiar haki points mo haki total score. Ting 11 page hakani ka por manu banla du haka audio visual round. Hakani ka round kini ki team kini yo sngo kin don bangin ngin tem yaki audio pina ban ngap ha mat kan mau ngi le be yaki jingruai te haba pi la ban batai ke de jingruai you te pina ban pen stat yaki ktiru kan mau namar kan ke de hit the bell round pin stat ki kti te kat ki bastat kin yo la de ka ban jubab bar ha ka audio round ki team ki jongi imdei tang ba ki jubab Ketika jingruai you, hanya kan mau pinha ban kan uru kenika surging ruai pinha ban ruai kenika jingruai. Mo, barkum ta pinyo shipau point. Taga team Deborah ketika jingruai you. Kejingruai jeng pastor bantai la pendep. Pihak ban ruai ke jingruai. Kalau kum nu kata ke jingruai la pendep. La pendep, Jisu la pendep. Amen. Iro itra shipau point nega team Deborah kadai kajingruai ni pastor bantai bela ruai la pendep. But ka audio ka ba ar. Ka team Bethel. Teka team Bethel pila ban batai kadai kajingruai you. Pila ban batai kadai kajingruai baruai manu. Pastor Bantai. Pastor Bantai ke ega kerteng jong kajingruai. Lada film kan mau ke kerteng pila ban ruai. Ba ar manu ba press. Jehovah. Okay, ni ai no syaka Jehovah ban yo ban juba. Kadi ke jingruai baruai manu. Pila ban ruai. Ke team Deborah. Jingruai pastor bantai jing e Jisu. Jing e Jisu pila ban ruai. Jing e Jisu trai. Kadai kata Bethel. Bethel ki ong 4 day. 4 day. Tela da fi ong 4 day te kadai jingruai you. No pila la ban identify mo ba kadai ka jingruai jong pastor bantai ndai 4 day ka jing e. Lagi audience, silakan batai ketika jingruai you. Tangin ai Jasper, ngobhafin ai ke microphone. Hang ni ngiwan kum sipara. Kadai hang ni ngiwan kum sipara. Silakan ruai. Hang ni ngiwan kum sipara, mensnok tilang kowe. Kadai. Teman-teman betul rui la ko ongu la ong kadai te ka jingruai kadai hang ni ngiwan kum shipara tingna shopti nam tai Jasper tinga try dani e ban ai Jasper ru tingin ni pat shaka way pat ka jingtam ha kani go por pen ngap ha Battle Ketika jingruai balawai. Tu pilai tu mo. Pila ban ruai biang. Kita pila ban ruai biang namar men 4 day mo mentah kala day lese la da pila ruai lese nang te la da ki ong ka day tingin shim in priang. Hatu pila itu mo shishayu Jisu. Tingin aish popoy negative Bethel. Kadai hatu pila isu mo yau Jisu. Bagi sa hakani gapor saka visual round. Ngili ban pet ya kiniki dur hakani gapor kidei chapang jongnu bat ka batai ya ke naka Bible. Te kumju pin pet bahasai ka dur nang tapen stat ru laki kti tinga karpat kini basong shakmat ru ngo bahapin ya rap lang ban pet mano ba pensawa ningkong mo. Tingli ban pet ya ka dur ka ba ningkong. Ka Deborah kalapan stat pila ban batai Deborah kani ka deke ai. Hang nengi ba chikop udang ye keren maki khon chu.
4 day. Manuba sawa baar. Jehovah. Moses baik kita kipat ba ke bedang ayuban mansap ya ka. 4 day. Team Bethel pikwa banjuba. Baik bahag kilong kimnu hang ni lapan i bahag ka rukom long jong kita ki beriu ki bayang hang ni. Nagi audience. Kita ngidan iwe bakwa banjuba ngau bahafin a microphone ye. Ki kun jong Jesse hakmat u Samuel. Tenginaj tapti kini ki day ki kun u Jesse pini ki long ki ba jrong ki ba Hebreu ba new du Samuel but we de u kpa u Jesse kpa jigini ki kun shenrang hey ba u Jesse o ula peni ya kita ki kun shenrang ki jong u ba Samuel ula wan ban pensle sim Henry u blay wong umdan na preng jong ki tekum tau Samuel hang ni ukeli how to ditang kini ne pidang don pada ki weki kun ngene pa hakadur ka ba ar ka team Deborah Hakani ka dor ngi iba yuneu blang bala sno ata kiding hakapor bau Abraham mut ban knya yu Isak. Kani kadai hakapor bau Abraham umot ban knya ya u Isak. Henry ublay ulada pen krek lupai kataka jing knya. Si pau point nega team Deborah bat ka dur ka ba lai tingin pen. Kalayok biang ka Deborah kani kadai ka dur Bapen i siya pang jong no. Hakani ka por ba ngi ibaw ne nong rak khuri jong us paro. Wan man ekran mat paro. 4 day paru. Nei pila la ban batai hoi di nong rak khuri. Nong rak khur. O nong rak khuri jong u. Nong rak khuri jong Nebuchadnezzar. 4 day tingin ai la no ka team Jehovah. Teu de u Nehemia hakmat jo siem pabu ai kajira kuri. Kani kadai kadur jong Nehemia. Udi Nehemia kan ma udi unong ra khuri. Ubala wan ra khuri hande pni ba kadur jong Nehemia hang te kalong ilong diao ilong sngosi. Bat kani kalong kebadan kambha bangi yo I ba Nehemia wan ra ka wan ya kata khuri hande usim Artaxerxes. Udi ma u bala kli padi u ong balai kadur khmat ka jong me ka ilong sngosi. Si po point ka team Jehovah. Ngin lek ban pet pat sa kadur ka ba lai. Team Deborah biang ngatrai kani gadur ka ba kamsuk ban batai Hang ne ngi Samson bang bat eta ka singap ru yele ba kita ki Filistin. Pila ban batai si ngap ayu Ka kada si ngap kada si po point ni ka team Deborah bat ka dur ka ba san ka team Jehovah U Joseph bat ki men jong u bau li yam skandang. Bale ule yam skandang mo Joseph U Israel lagi jong ki para ai ki jong ki men hadien bau I ba ki wan ban wan tit jing bam na kategori ka ba ma u shang na kari Egypt. si po point ni ka team Jehovah Kani kadai na Genesis saufuar hai ba u Joseph hoat kuma pipiong ula ithu ba kidai kita ki henmen ki jong u banrei kwa ban pau pa di khmat jong ki te kum ta ulet ban yam sha kendong bat ha kani ka poi wan no sha ka ba khadu jong kani ka quiz ka dur ka ba khadu bat harin kani ngin yo ban te manu na pedeng jong pi lai teligi team ban let sha ka final kani kadai ka dur ka ba khadu Deborah yang hang ne ngi ba kanika kiao jong ka Ruth klik kerpat
hakmat Hakmat jong no. Manu pensawa baar. Pilaban batai. Katuka kante ka ba bamram shibon pa te kalet sha shakri jong. 4 day. Katim betel biko aban persang ban juba. Day manu. Garut kali kerpat yu boas. Garut kali kerpat yu boas. Biko aban shim ka juba amna ki Deborah. Naomi kawan kerpat ki hakmat ki bahieng. Kanile se kalong kabakam ban kan mau perkat bahasa pang kita ki kentei ki ba wan man kerpat hakmat jong no re jong no haketes men ka ba rem Hang ni ngi iba la batai to ka riu kan thei kawan kerpat hakmat u la sha ba khun je ka yap 4 day taru kate ke ditu ka kente ka balai hakmat Elijah ka ba Sya'ram. Tapi ada orang yang kata rumah ni. Lagi audience dan bakwa gitu ke ngiwan dan iwe bakwa ban juba semua bahafin ban pai kamera syai bat ai ka microphone. Ka Abigail kalit kerpat ya u David. Hakadu kapor. Hakapor ba u David umut ban let ya le ya u Nabal. Hang ni kani kadi ka jong ka Abigail pin i hang ni kidon kini kidang ya lenti ki ban len ka baong ma pi kani ka kamdei gitu kiriu kan thei la ni ka ru la ni ka Naomi ki ka Abigail tin ai nam ta jong i but ot ngim patte hadu menta manuba job ya kani ka semi final hapadeng kini ki lightly ki team manu ban let chaka final ha kita yau ki ban 1 pi try manu ban job kanu ka team Dehne teng yo I dah ka bakut ngila ken pa ki total score yo ki 1 point da ki way no ngim pat tep mene ha ka round ka baar kila let ya ka ban tho kila yo ka ban tho ya ka sam ar phulai but ngila yo ru ban tep sam ar phulai dan ka nutli ki dekon dan handriut liki dekon but ngili ban pen la fila yo baro handriut liki dekon ne te lada pi yo ka wei dekon ru fila yo ar point mo ka ban le ban add par shaka total score ka jong pi tingli ban pe ha ka ni ka por finally ya ka sam ar phulai ki yo kat no te lada ki yo shi dekon ru ka badei kan dei ar point ya ki dengan batai be ka total score fi yo kat no ha ka ba tho kini ki dekon jong ka sam ar phulai Teka team Bethel tu ina stapti nam taka team Bethel ki yo pra point naka kat ar. Ka team Jehovah ru ki yo pra point naka kat ar. Ba ka team Deborah ka yo 100 point naka kat ar. Tingin liman pa ipamanta total score ki yo kat no. Team Jehovah tingnan stapti ka ba jam kayo san po point. But pra ka ba ifla tho mane ka sam ar pulai ka mut piyo total score ka day san po pra point. Ka team Bethel nginan stapti ka ba jam san pusan point. But pra point na ka sam ar pulai ka mut total score jong pi ka day ka no real po lai point. But ka team Deborah tingin ay tapti kalayo kandai po point haki lightly ki round but kumjo and real point haka batho ka mut total score jong ka team Deborah ka day kandai po real point ki ba job ya ka semi final haka neka quiz but kadega team Deborah ka ban let part shaka final jong ka Bible quiz teka ba mut ngin yo stang kandiat po nang ne shakmat kini ki lightly ki team ke banya kun part haka final ka ba day tingin ang tapti ka ba jam ka team Joel ki ban let shaka final ka team Joel ka team Adam
But hakanika por ngila yo ru ya ka team ka balai ka bari ka team Deborah. Tingin na chapi nam takini lightly ki team. Henry nga kwaru ban batay shapi ya ki score. Hakini ki lightly ki semi-final ki ba day ki top scorer na ka team Joel, team Adam ba ka team Deborah. Ka day ka team Adam Shispa live ho R point ki yo haki semi-final. Ka team Joel kayo Shispa kandai point. But ka team Deborah ngilai mentagas ngi kandai po Henry point. Te Henry ngilai ban pej par ka final kandai ka team Adam ka banyai ne ha ka total score ka bahedu ne yo ki shim no ki team Joel ne ka team Deborah. Te all the best samta jong pi boro lightly ki team na ye pen kreb ha. But try na ikar kui pi we ki bala shim menta ha ka Bible quiz but dang yai ne ha ki jing shakri jo ka Potternet baro man long shisha kita ki baroi ha ka ktien ka jong ublai try ikar kui pi baro amen.